Welcome to the Educational Camp Come Counseling Session by Enviro Skills Academy, providing 100% international placement. We are offering scholarship to students getting on the spot registration. So please join us on the 8th and 9th of May 2024. Vice Chancellor of North Eastern Hill University NEHU Professor Prabhashankar Shukla ha North Paisngi jong hinyo trek jemang arjar psau ula khot yakran no ikinoi alam ka North Eastern Hill University Teachers Association NEHUTA shwabakin Sdang ya ka Jingïakhih balabu penlong ha kane ka North Paisngi ha ka Jingshisha ka NEHUTA kala pentip bakan penlong ka Jingïakhih persya ikibor penyat ka NEHU nomor ka Jingbom Sngap ikimat Jingdawa ki bala Sdang dakabayat pajba na NEHU Central Library sa Office of Vice Chancellor. Habakran sikilat patay kubor Professor Lakhan Kuma ulong bagi mat yakran kilong ka jingtung pathar yaki din haki school baper da ka bapenken yaki kendon kan NEHU ka jingsa thank you mukadama career advancement scheme haki kerdan baro kentop na ka stage 5 shaka stage 6 bat kiwei pat dangi pet yaki nigi light lagi mat bangi labo syakmat do ngatrai ka jing yakran kalayat kala biang hanrai kawai kamat bangim sngok komen kade sipangka jingtung din jongga School of Social Sciences ya Professor Si Maulong namar ila julong din marsen kud dinship ilong head marsen kud headship ilong biang din kata kalong bian namar hawa khat arphungut ki professor kadang don hapoka school ki balong senior ni ong kumno pi aila dia namar kumba mundan professor shu hapoka school ya katang ilaban Hawat imla ban pensyayangi bakai ka daw bay ayay proses sisil molong namar ngila dep ong apa ilalong din nang ta ilong head kumno bitung biang kumidin kila de ban ailat yo to next sum balong senior ikhamla ban jubab ya kata te ya kata ngi khemya poi rai namar ngi ong ya kata ngin sim khiabat namar ngimtip kumno ngin rai kum ka isi kumno ngin ya syakmat ha yo taw we din pade gi ong ba udon ka jing kentha lai phujat haka university ngamtip let's say kwat kisla tu kan peni yangi hari yong ba don ka jing thoi nang ne nang tai kham tom no po ka kwat university te khamla ban ai te la ai no ye next ya ka tangi sngo ya hap re ka shong hota u no hikai bala sha ba la penduk kalat benlong din ngatai in simkhai let's say la ban le chaga kon ngamtip in le kumno hari ngi sngo ba ya ka tu ka school jong ka semis ka Biang namar ila ailat hi yo to badai next Harai bangi ban ka sngo dome ba kadai ka ne ka jong ka School of Social Sciences ba ibriu bala along din munshwa kumno iyo lat Biang namar khat khandai ngot ki professor ka arphongot ki professor kidang ap hapo ka school ya kata ikhemla ban ai jubab ngatra ya kane ngin chim khya ba namar kani de kawai kamat bangi kum ka seng NEHUTA ngi abi chim khya ba nang ni shakmat ngine ya kumno namar longkar bolong ila de bang visi ya kane ngimla sha dara don kam ngin ya le ke ek don kam na ka leng ka seng hari ngimla sha ngimla pediang ya kane ka jing sha thung biang komidin jong professor Si Maulang ka School of Social Sciences ni sim khyawa ya kane ngin saya rai kat kum ka jing sotho jong ing na ka association namar ngim ko aban dolat pendolat yano ro namar kadai ka hok jong ki namar ka hapo university hing la don ka kondon ba ladangi ayo dini abet by rotation by seniority ba ni pet baik kat ku seniority jong di professor hapo ka school kata de ka kawai ka mat bangi hap sim khiaba kasaka mat ka ba ar bangi sim namar ka de ka promotion jong ki no hikai ai la ai ka jingkula rengi ong la Sdang shadi gini ki katu ka ne gini ki post ke stage 1 to 2 to 3 harengi la ya ngila ong balai kini ki wai pada phigam shimla namar kum jong ki associate professor ki professor la ne ki senior professor ila kula rengi ba in pendep saya ka non teaching staff menta marsen dep kan non teaching staff le se hopenai Julai in pendep ikini ki wairu kini ki promotion ki badang sa jo ki no hikai barakhat ngin sapai namang ila dep ong i lai photri u Julai ngi sawan kendu biang i penpet kumno ibo igi tarik nang ne syakmat na do la haden ka lai photri jong Julai jong news nam ba in penpet kumno pendep ikini ki kam promotion barakhat jong ki no hikai ya katangi la dep rai hang tai yong bet haden ka lai photri Julai tengi ong ito ngin sawan kendu yang pi hadin kalai putri Julai ban ayangi kata tarik lano in pendap igini gi promotion ki bangsa kabalai kamat bangi sim kabade kamat kabala rim tambah apo ka NEHU nado ka por jong u professor Rai kami kita ka jinghuri ura nang ta lawan show professor Shukla di acting VC hak to kapor nang ta lawan show Srivastava
mantawan su new sukla jongi hadu mantaya kane ka kawai ka phang kalen kawai ka mat ngi khampat la ban poisa kata ka kumu angka ka closing end jongata pat poi hata ka thong bangin ya pun put no ya kane namar kidei ki case jongki khatwai khat arngut ki no hikai ki ba let's say ki cameo ka promotion na do ka tarik ka Biang hare ki formality bar khoila de pendam na do na UGC ter shadow shene ngila de hare ka rai jumki kadang set by hapo ki envelope khatwai tili ki envelope ki la don bet na do ki ni sausanut ki VC la don bet hado menta uni VC ru na do ka singin komba wan chene ong ngan sa sim ki hare ngi yu iba usu sim tangkap u iman ikumba usu penjerong ya ka film ngila de ong ina ba na do ka singin kong ngila de keren ya pi ong ba ngan sale adep katukan ne benai hantai menta la jendap license ngi ong ingi kli ba i markman hantai menta sa arsnem jong pi finshim ne harai ong ba ngan sarai hadin ka lai photri ku Julai tingila kenmawi iba ngila dep tho ang ne ka lai photri ku Julai ngi sawan kendu yang i ba in ayangi kata ka rai jong i na kalyang VC lene na kalyang ka executive council jong ka university ba in le kumno yikini ki khatwai tilik envelope ki badang set in plate ne am namar hangto le se don ka jingpen bench jong ka tarik yo promotion jong gini no hika bagila apla bun bos lagi post ne menta ya kata ngi shim ngi nget scam ba un bat namar ngimtip le se uni VC u he tangka thok ngimtip le se ula dem la bat saya kene ka jing kular jong i hanre ngin sapet namar kum ka seng namang inang ya don hi hado lai putri Julai ngi sewan kendu yang ingin pet ka ai ka rai ba isim dei ka jing le tam jong ni VC kam dei ka ike namar fi da don ki case hapo kan ni huru breu lali shaka court don ru ka case hapo Andhra Pradesh don wei no hikai kumju ka case ba usha bypass seniority sha thong diki wei ulle shaka court house name 1995 hau khat khandai spa khandai pusan la don ka ruling kum don hang ni hapo high court jong ka Meghalaya jong iba phi don ka bor kumu VC pathung din hanrei phimlan pendon kam bakla ya kata ka discretionary power jong phi habya hi kat kum ka convention kat kum ka kombod jong ni hang ne po university ni thong be ladep ai da ka jing tho mai hi ladep ai da ka jing tho ba borobor hab ni thong yau din ni thong be by rotation on seniority be ya kata ila pen khen hi dalade takada imla ban jubab ya ka jingkli bang ila bo namar dala de ula pen khenya kata ka an by la bod hi ngitep let's say don ke era ke halandet ngintip ba bele i sha yaine i professor ibala julong din ai la di ni ki wai ki ba come to bit show haga puleputi